U President ka seng kmie jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, u Bah Lamphrang Kharbani u la ïaroh ïa kane ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kaba la sngap ïa ka jingdawa ki paidbah ka jylla ba la ju dawa la bun bun snem ban shu kynnoh ba kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka party NPP kam shym la lah ban pynurlong ïa ka jingdawa, ka long kaba yn ym lah ban pdiang. U Bah Lamphrang la kdew ïa ki katto katne ki jingdawa jong ka jylla bad kum ka jaitbynriew kiba kane ka sorkar MDA kaba ïalam da u Conrad K Sangma kum u Myntri Rangbah Maria Wan ha ka bor ha u snem 2018 ki la shim ïa ka rai hapoh ka ïing dorbar ban dawa na ka sorkar pdeng ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Shuh shuh u Bah Lamphrang u la ong ba ka seng kam kyrshan ne ïadon bynta lang bad kano kano ka seng saiñ pyrthei, hynrei ha kaba ïadei bad kane ka sorkar MDA na ka liang jong ka seng ka la ai jingkyrshan bad jingïaroh namar ba ka la sdang ban pyni da ki kam ym kum kiwei ki sorkar kiba la leit. Dei kane ka sorkar MDA kaba la sngap ïa ka jingdawa jong ki paidbah ka jylla Meghalaya. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM CEC, hadien ba ka la dep bishar bniah bha ïa ka jingtreikam jong ka sorkar MDA, ba dei kane ka sorkar hapoh jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad Sangma bad u Prestone, Deputy Chief Minister, bad ka cabinet jong ki, kiba la sngap ïa ka jingdawa ki paidbah ka jylla kiba la ju dawa la bun bun snem. Namar ban shu kynnoh ba kane ka sorkar MDA kam ler lane kam shym la pynurlong ïa ka jingdawa jong ki paidbah jylla kaba ka long kaba ngin ym lah ban pdiang. Namar ka HANM ka kdew ïa katto katne ki jingdawa jong ka jylla bad kum ka jaitbynriew kaba kane ka sorkar MDA ba mynta ka la shim ïa ka rai hapoh ka ïing dorbar ban dawa na ka sorkar pdeng ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Kum ka jaitbynriew Khasi bad Garo ngi la dawa ïa kane ka mat la bun phew phew snem. Ka jingdawa ka long na ki seng balang, na ka Khasi Author Society lane ka KAS bad kiwei kiwei. Kane ka dei ka jingdawa jong ka jaitbynriew Khasi kaba la slem bha ïa kaba ka sorkar MDA ka la pdiang hapoh ka ïing dorbar ban dawa na ka sorkar pdeng. Bad kane ka dang sah hangtei hapoh Delhi. Haba phai sha ka jingdawa ïa ka Inner Line Permit lane ka ILP, kaba ka jylla baroh kawei ka la ju dawa na ka sorkar na ka por sha ka por. Bad khamtam eh ha u snem 2013, ha ka por ba long Chief Minister u Doctor Mukul Sangma na ka seng Congress, u la kynshai ba ym donkam ïa ka ILP bad la ai da kata ka Meghalaya Residential Safety and Security Act. Dei kane ka sorkar MDA ha u bnai Nohprah jong u snem 2019, la ngam bakla, ka la khot ïa ka jingïashong dorbar kaba kyrpang bad ka ïing dorbar baroh kawei ka la pdiang ïa ka rai ban dawa na ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka ILP ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad mynta kane ruh ka mat ka dang sah hangtei hapoh sorkar pdeng ha Delhi, ïa kaba ka sorkar pdeng kam pat shym pat la implement ne kam pat shym la pynskhem haduh kine ki sngi. Kitei ki artylli ki jingdawa kaba ki paidbah kiba kum ka jaitbynriew ngi la dawa la bun phew phew snem, hynrei ym shym la ïoh ïa ka jingkyrshan na ka sorkar jylla. Dei tang kane ka sorkar MDA kaba mynta ka la pdiang ïa kitei ki artylli ki jingdawa hapoh ka ïing dorbar ban dawa na ka sorkar pdeng ba ka dei ban pynïoh ïa ka ILP ha kane ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong ka HANM CEC ka la ong ba nalor kitei ki artylli ki mat kaba kum ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ki thrang. Ka sorkar MDA ka la pyrshang ruh ban leh katkum ki jingdawa jong ki paidbah, ka long ban pynkynriah ïa ka them motor kaba ym don ba nud ban ktah. Hynrei kane ka sorkar ka la pyrshang hapoh ka jingïalam jong u shongknor u Bah Prestone uba la khlieh ïa ka High Level Committee ha kaba ïadei bad ka jingïakajia pud bad ka jylla Assam, kaba la neh mynta la 50 snem kynthih. Kane ka sorkar ka la kham shim khia ban ïa ka sorkar kaba la dep, ban ïa ka sorkar Congress kaba la synshar la 36 snem ha kane ka jylla jong ngi. Kane ka sorkar ka la pyni kata ka jingsngewkhia ba dei ban pynbeit noh da kaba leit sha ki jaka ba don ka jingïakajia pud, khamtam kum ka jaitbynriew bad kum ki paidbah. Ngi la ïohi la ki jong ki khmat ïa ka jinghiar da lade hi, kum jong u Bah Renikton Lyngdoh, u MLA ka Mawkyrwat, u Bah Duh Prestone, u MLA jong ka Pynursla, bad kumjuh ruh u Conrad Sangma, uba dei u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya. Bad kiwei kiwei ki jingtei kiba ka jylla ka donkam, ka dei ka ïing dorbar thawaiñ kaba la pluh ha u snem 2001. Hynrei dei tang kane, ha kane ka sorkar MDA, dei ha kane ka sorkar MDA ba mynta ha u snem 2018 ka la shim khia bad kumba ka paw na ka jingkren jong u Bah Metbah Lyngdoh uba dei u Speaker lane u Lamphang ka ïing dorbar, ba kin pyndep noh ha u bnai Jylliew mynta u snem. Nangta shuh shuh ka Crowborough Hotel kaba don ha Khyndailad, ïa kaba la buh mawnongrim naduh u snem 1986, 1986 la buh mawnongrim ïa ka Crowborough Hotel, kaba la sahteng bad kaba la long ka jinglehrain ïa ka sor Shillong, ïa ka jylla. Hynrei dei ha kane ka sorkar MDA ba mynta ka la trei, ka la pynkylla ïa ki rul ïa ki aiñ bad ka lah ban pyndep sa tang ban pyntreikam ïa ki katto katne ki bynta kiba dang sah ba kaba kane ka sorkar ka la leh. Na ka liang jong ka seng HNM ka buh ruh ïa ka jingkyntu ïa kane ka sorkar ban nalor kine kiei kiei kiba phi la pyrshang, ban nalor kine kiei kiei kiba phi la shim khia, ka seng ka buh ïa ka jingai jingmut, ka jingkyntu ba ko sorkar MDA phai khmat lem sha ki nongkyndong, sha ki border khappud, haba ïadei bad ki surok, ki lynti syngkien, bad ha kaba ïadei bad kiba bun ki development na ka bynta ka jingbha, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah lane ki paradoh, ki parasnam, ki parari jong ngi kiba don ha ki thaiñ border. Ba kane ka jingai khublei jong ka seng HNM ka dei kum ka dak jong ka jingai mynsiem ïa ki nongsynshar ki jong ngi ba ki nang trei kham bha shuh shuh ïa kine ki issue bah issue san jong ka state, jong ka jaitbynriew kaba ngi la angnud baroh shi katta. Bad ha kajuh ka por ka long kum ka dak jong ka jingai khublei ba ki nang trei kham bha shuh, nang trei shitom shuh. Ym dei ba phin sngew sarong lane phin sngew ba phi kum ka sorkar phi la shim khia ïa kine ki mat ki jura. Te bad kawei kaba kum ka seng ka kwah pynshai ba ïoh lehse ha ka jinglong jong ngi ki briew, tang ba Ngi ai khublei lane ngi ïaroh ïa kane ka sorkar kaba la shim ïa kine ki mat ki jura kaba ka jaitbynriew ka angnud. Ïoh lehse ka jinglong briew ki ong, oh, ba kito ki nongïalam HANM, ha, ki ïaroh khnang namar balei? Ïoh lehse ki kwah tiket lane ïoh lehse ki kwah election ha election ba wan, em. Ka HANM ka kren da ba shai ba katkum ka constitution ka seng, ka article kaba 12(d), ba ka seng HANM kam don bynta bad kano kano ka seng saiñ pyrthei lane ka seng politik. Tang ba ïa kano kano ka party, ïa kano kano ka government kaba shim khia ïa ki issue bah issue san jong ka jaitbynriew, kaba sngewthuh ïa ka dor jong ki nongshong shnong jong jylla Meghalaya, ngi ai ka jingkyrshan bad ngi ai ka jingïaroh.